Don bon ki bangai hak ni kisi ki baju penon kam ya ka kentin. Don bok mokong pin syait pin klan. Don bok mo ba pin yo ya ka kam ka jam. Ani menta ka sini tengah bahan osip bangayo pisah. Hato ka dei mo kum ki bangai ban penon kam ya kini ki kentin hak jing im ke jongi. Sengam in pulai lamar kentin ke jong blai no isaya kalau nong ka ban ripusan ke khot khat wei ka ongkum ni. Henry pi ki ba ino yo try ki ba klet yo lum ko jonga. Ki ba pen krek mit ya ka bok. Bat ki ba pendap ka wan bala khle ya ka no sip ong ka kentin ke jong blai. Hak jaka bangi ngin ya yo try ngi ong pen ban dan bok mokong pin syait pin klan balai ngem ong ngi ngej kam mo try pun kia ep haka jaka bangi ngin ong dan bok mo ba pin yo e kam ka jam balai ngi ong ngej kam mo try ip ka kam ka jam kum gi bangen oi pi kita gi kentin gi bangi ngi don kam ban penon kam ka jing em ka jongi kam dai ka bok kana sip ka ba pen koj pen kia gi breu kam dai ka bok kana sip ka ba ai kam ai jam gi breu kam dai ka bok kana sip ka ba ai pisah tengkai pi henry ka dai ka jing ker khu ka jong try dei namar kata man ka por ha ka jing em ka jong ap ka jong pi ngi hap man kan mau yo try ha ka jing em ka jingi ladangi yo ai kam dai ka bok kana sip ka jingi henry ka dai ka jing ker khu ka ba wan no try ubana jrong ngai pi what I bok what I ka nam ka burom ya ka bok ka nasib ka jong pi henry to I ka nam ka burom ya taw bala kerku ha ka jing im ka jong pi lar klem ma u ngong pi kita ke ai barok kim long ai ka bok ka nasib ka jong pi ka nam long ai de namar kata utrai yu dei ban yo ka burom ngis kam pi usong kutin ka jong blai blai kerku pi amen.